Myntri Rangbah konrat ke sangma ula Plie ya Karkhana Sain Jingbam na Sohphan hasnong gulpani nokat Rongara South Garo Hills District haka pratarik urampang haka jindan lang Myntri Puli Puthi rakam sangma advisor jangka sorkar ba lakaman rumbui chairman Meghalaya Government Construction Corporation Kartush Armarak bat CEM ka GHADC Albinush Marak kani ka Karkhana kan Sain Jingbam babonjat na Sohphan kum ki chip Sohphan jam Sohphan, moida Sohphan, bat kiwe ki jingmi nau ni uso ubami kenrei ha kani kajela. Kani ka Karkhana kan sanru kiwe ki so ki bami karkum ki ayom khnang ba kinong rep kinom do ha kapor ba kilai. Kini ki Jingbam laru ban bo bon tayo bon benai kumbale ya ki jam ki ashar na ki so ba penmi ki Karkhana he. Myntri Rangbah haka jingkran ulayat hu baka sorkar Meghalaya kalawanra bon ki kam na kabenta ki jingmentoy jo ki pat nongrap ha ki nong kendong jong kajela. Ulaong kani ka jingwanra ya kani ka Karkhana ka basyongdor ar klur tengka kalong ban tengka ya ki so bat ki jhur ki bami kenrei bat pahu hakeleng kishnong kajela ki babaro shikata kila bijai na kadaw bamdon ki jaka Sain Jingbam ban penne ya ki bat ban penya yau shaki wei pat ki jaka. Myntri Puli Puthi rakam sangma ula kentu ki pat ba jaga South Garo Hills ban pha tikna ki khon ki kti school. Ula kentu ki ban nam ailat ki khon bakin pep school no tang shipor. Ula ong baka sorkar kala kentiu bat pan pha ki kerdan Puli ha Captain WA Sangma College habak mara ban plelat ki Samla Puli na kanika district bakin kot ki kerdan Bahajrong kumbalong ki wei ki district jong kajela.